Kalentium kabokongsan tam ha kaperthai ka Strait of Hormuz kalapli biang na kabenta ka jingiat kiling kai pateng hadien ka jingiateh Memorandum of Understanding ni MOU hapdeng ke United States bat ka Iran ha ka khatnyo tarik ujliu arajar arpunriu. Kani ka jingiateh ka bodon khatsau tuli kimat bokongsan kalong ka sinjam ka bokongsan ban penduna ya ka jingakan at ha Middle East bat ban penwet biang ya ka jingiat kimar kimata ha kaperthai. Katkum kajing pendapat ba trong ka sarkar Iran baro kiling khai ki bayat lyngba ka Strait of Hormuz kinom hap siu shu ban siu transit fee ni ka bayat lenti hadu riu posngi. Ka sarkar Iran kalong bahakani ka por kan shim hi ya kajing kit kli ban siu ya baro kijing lot ki bayadai bat kajing sngan kajing ada mariang bat ki kam jing arab hadu riau. Kinong petpunia ki ong bakani ka sinjam kan yarap shibun ban pensuk ya kajingat kimar khai pateng bat ban penduna ya kijinglut jong ki company khai hakaleng ka perthai. Hakajo ka por ka United States kalap penbana bakan pensange ya kajing pentrei kam ya ka naval blockade persya ya kibenta duriau bat ki port jong ka Iran. Kani kamut bakiling khai bat kiling kitmar kila ban sedang biang ya kajingat jinggeng hakatai kathan kabalasya kta ajur da kajingat kanat hakibenai baladem. Ki he san perthai ki ong bakani ka sinjam ka pen I ya ka jing angnut jong baro arteli kiri man penduna ya ka jingya kanat bat ban wanra ya ka jingya trelang. Wat la laweng ya ki by transit fee henrei kiling baro kidang hap ban but ya ki kendon jingya da. Kitrailing kidai ban pentep lupa sya ka Persian Gulf Strait Authority hadu sawpra kenta shua banyat lyngba ka Strait of Hormuz. Kani kalong ban pentikana ya ka jingyat ka basngan kamtam hakibenta ki bedang don jingma hadin ki jingya kanat bat jingyale duriau ki balajia menshua. Kibor badai pet kilaong ba ka jingya trailang jong ki company ling bat kibor sensar kan long ka badon kamha ban laj na kinu ki jingjia ki basnusi. Wala kani kajingate kalawanra ya kajingkermen hakaperthai henrei kinong pet benia ki maham ba kajinglong jingman ha Middle East kadanglong kabetlon. Kijingya kren ban poi sya kajingya kot kapapura hapdeng kiliang baper kidang sya penslam bat kijingya kanat hapdeng Israel bat hebat Hezbollah kidang peteng. Kani kalapenmi ya kajingkeli la kajingsuk kabamenta kan ne slam lani em. Kinong pet benia ki ong bagin riposi banwan Kinlong ki bokongsan ma nada ki jinga kren ki seiso ka Strait of Hormuz kandang beteng manlong kalinti khayi ka basngan bat ka bokongsan tam ha ka perthai. Henrei lada ki jinga kren ki pulom ka jingulmar kala man mi biang ha kanu kapor.